Parabangan yang yang sembah yang pi shekane ke channel jongi kapang ka bangin ya kren menta ka sngi kalong bangin ya pen laningin ya kami hato kini ki balang ki bangila ki bangila syakri hado menta menne hato ki yait ni am kum ktin jong ble pasa kawai rungi hapan pe lang kum ke history kumno ko batai ha ka bay dai bat ka jing ya ti jong kini ki balang jongi parabangan haswa bangin poi ban ya selok hakane ke video kawai ngakwa ban ajingon lane ban pasung tu ya pi ba ladalong ka bala yale ban khuchwa yala de nakata ka jings ngau niam jings ngau balang baru nakata ka jings ngau perthai jongi khnang ba pinla ban smuthu sha ya ka jingmun jong ki jing batai ha ni video namar ladang idang sha te sha khum ha ka niam kor kom lane kita ki balang lane kita ki jing perkhat perthai lane kita ki jings ngau briu jongi kamon ba ka ni ka jing batai kanom la bunrung ba sha ka jingmun jongpi namar ba lada kini kidang te dang khum yangi kin la ban pen man la no lane pendoko no ya kata ka jingla lane ya kata ka bor jong ka jingla jongi bas nguthu ya kata ka sur lane ya kata ka kintin jong belai bat sakawai ru kumbang itip ba borok hi ka balang ka bala seng ha kani ka perthai umdan ka wei ru ka bajanai tede kata ka rukam ngimdei ban ya pet than ya kita ki jingduna lane kita ki jing bakla hano ha kata ka jinglong bakanja perthai jong ka balang namar bakane kampat dei ka hima jong bulai tane kata ka hima bala seng do kris kala poi ha kti jong ibriu tede kata kurkom padang ilap ya ki jingduna lane ki jing bakla ngihap ban penbet ngihap ban penbiang tane kum ki bangen ngidei ban smuthu ken ngihap ban ya ka kum tin jong bulai te bangin ya phai se kita ki jingduna inom la ban poi se kata ka thong ka bau kris ula yalap nak menta ban but yo te de ne kane ka dau ka jingduna ki jing bakla bat kita ki jing bombit bombiang jong ki balang jongi ha kata ka jinglong bakanja perthai jong ki te kine ki rustat rusum phang jong ka bible ki theologian ne ki philosopher ne kila penbet nadu ki por hendai thai nadu ka por jong u Saint Augustine Saint Athanasius jong Alexandria hadu ki por jong Martin Luther Calvin Charles Spurgeon Leibniz pat ki wei kila tha ba dei banbu ya bible halor jong ki e bara halor jong ka balang halor jong ka jinga jong briu halor jong ki kam perthai jong ka perthai namar ba ki le i ba ladaka balang ladaki sengniam ki yat kat kum ka perthai ka dawa kamon ba kin matla no ya kata ka gospel jong kris tede kata kurkam kini kiri ustad ki lebu lepai kata kanang rim nadu pormensua ba omdai bantam ketkum na ka kantin jong ka bible te ka konsil jong ka Nicaea ki don ki lingdo niam jong ka Roman Catholic ki ong ba ujisu umdai ubelai la i kumba udai ubrio ndrei usany Athanasius per ong em ujisu tu udai ubelai namar ka jinglong belai jong u ngilai i ba ula ban ki sebenang ula ban pen im ki bayap ula ban le ikam phla paper oi kata ka jinglong do jong u la long briu la khai u da ka briu tang bala da pipej pat kata ka jinglong ba kerja belai jong u don bala ban le kum u borok ki belai ki yap lut rei mu u par u khlam yap u kiu image sebenang tede kata kurkom une usany Athanasius jong Alexandria u defend nya kata ka jinglong belai jong belai railam kumta ngilange u kumu briu kum banget Muhammad ki kiwi ki kerja belai tede kata kurkom ya aingo yakine ki rustat ki rusampang ki brujung belai ki bala penek pensa ya kata ka gospel ya kata ka khobor jong Jesus Christ du menta menet ketkum ke video ke bala deb ngiyo iba la seng ya Roman Catholic hakas nam go balai pho hadin jong Christ kumbashu antat ma kata kapor ka jengkeli pat kolong ba balai ki Roman Catholic ki kam banadu kane kasnam bala seng ya kane ka balang kajubab kalang bakat kum kajing ong jong ginong tho history jong ka perthai dei kasnam ka balai pho hadin jong Chris aswa bo Jisu nlekiu halor ding phana wai yo shabi jong ka jinglong nong yalam ha Petrus lane Petrus pat hadin kane pat Petrus ula ai pat yakata ka jinglong nong yalam nong sharai ha Saint Linus ha kasnam ka ban rupun nyau ka ba hadin jong Chris ladapi pen na ka Bible na ka Timothy lenang saw dekat arpuai pinyo iba upol upha ya kasithi jing ai khoblei show Timothy ba usain Linus ru udan lang hakata bat mauru ai khoblei yau Timothy bat une usain Linus hangne udai uju usain Linus balong upop hakaroman Catholic Church nreikat kum naka Bible pat iklem yo i bala tho ba Petrus u ai bor ya Linus ba untei sendan ya ka balang Catholic kumba kalong menta bat ngiklem yo iru ba u Petrus udai upop benangkong jong ka balang Kristen te sakawe ru ka bangi dei mas ngothu ya ka jingmun jong ka hukum ka bau Jisu ula ai ha Petrus namar ka hukum ka bau Jisu ai ha Petrus kaladei ka an ka bakta ba ya ka rukam seng ya ki balang haki por menta
lada pipej nau Matias kalan nang kaba khan riu dekat khat phra ka ang kilong umausiang bumun Petrus bat halor une umausiang ngantai ka balang jenga rei gejing e pat hangne kalong bangin sngutu ya kata kintin ke bau Jesu Ukren baka thau syai hato Jesu betha mo banseng ya ka balang tang ha kerteng jong Petrus ne ngila banseng ha kerteng jong Jesu namar lada pipej na ka Bible Peter lane Petra kadai umausiang bat hangne ka jingmon kalang bahabaw Jesu ang Peter lane Petra ma mano badai utau mausiang namar lada pipej na ka Old Testament nam u mausiang udai ublehi utau Petra ro udai ublehi te hakabayadai bat kane ka rukam ang hangne Petrus halor jong ne mausiang ngante ya ka balang jenga hato uthau syo Petrus ne uthau yalade ne kadai kata phi ngihap ban best lang ya ka idea na ka Old Testament ru bat na ka New Testament ru bat sakiwe kiwe ru ki kantin gi bau Jesu Ukren bat haba kine ki apostol ki lejalap anda haba ki laseng ya ka balang lada pipej hakisithi jong Paul ki babon si Korin si Galatia si Ephesus si Filipi si Timothy haba le seng ya ka balang haba ki beri ang o kane ka balang bala seng dau Paul kane ka bala seng dau Petrus kane bala seng dau Lukas anda haba kine ki beri ang ba kane ka balang la seng dau tota ndrei kine pat ki apostol ki ang ngi kham seng re ka balang halor ka teng jongi rei kane ngi la seng ha kerteng jong Jesu Kris namar badai mau utau mau siang bat hadin jong ganeru ngi klem yo i ba la tho ha Bible ba Jesu batha lane u ang ba de ban mi mujli da uno hadin jong gajing yab jong Petrus ma lam kumba mi ki presiden ki prime minister ba andan kum kita ki kenjaan ki kenja kendan hakata ka khed lane hakata ka jinglong nong yalam bakin beteng ya kata ka jing syakri naman ta kata hima jong belai rei kumbalai i pat ha Bible kini ki apostol ki lasyu jit hi ya kita ki nong yalam ki ba ibin ki ba biang ga jing nang jing start ki ba sempang ki badan kata ka bor jong mensim khoj ki bala mensnguthu ya tin jong belai bat kini ki salong kita ki nong yalam haki balang jengki bat anda haba ki lech seng ya kini ki balang haki shnong haki dong haki kentaj ki hima kino ki jeka ki ba ki poi tingyo i baki hikai shwa ya tinjong belai nanta ki sajit pat ita ki nong yalam ki ba bit babiang ki ba janai kumbala ang ki ba sempang ya tinjong belai ki ba don ke bor jong mensim ban smuthu ya tinjong belai ma kita ki ba ang ki ba don kata kejinga e nau belai tikine ki salang kita ki nong pej ya kita ki balang senang lane kita ki balang dang ti bat sakawe ru i klem yo i ba u Petrus u plut por lane u yaiban sepang kata ka ketin ke bau Jesu ang u badai ma u utau nong yalam bu ndai ma u tau bos jang ka balang Kristen pat ikhlim yo iru ha kesithi jong Petrus ba utho sepang kata ka jing hir pateng galang badan kam ndai penban u Petrus utho sepang gi suj ikrei ki bor jong beman ka jing kwa bra jong ubrio ka hima ka bansawan jong u Jesu Kris ke si hajar snem ka jing set ya kita ki angel ki balahap na badang sepok kelulang bakrem trai bat on sapelaj pat ya ki andala rengat ke wa Euphrates bat lo ya iru ba ubatai ya kata kerukam penwai ya keperthai bat kiwi de dede kane kerukam kumbangi las nguthu na kane ke jing batai ba Jesu uklem pen i ya kita ki kendan lane kita ki hukum lane ke jing batha ma kumbala batha haka Exodus arpoma sipang kita ki sipau hukum de ban le bai kumne ubleu la ay ya kita ki kendan iklem lap kum kita tedai kani kurkam yo le se ka jingmut jong Jesu hangne ka thau da kumbai ma ba thau le se saphang jong kata ka jinghir pateng bon don be utau bos le utau nong yalam ban shong kata ka khet ma bon dei ma u ba pej ya kita ki ba sepo te nrei pat hakabai dei bat kata ka jingtip saphang ka tin jong boleh saphang kata ka jingyalap baro hi kita ki nong yalap ki dei ban don ka jingtip ki dei ban sya jing hikai pat hapok ka ministry namar radap hi pej upol balajit dau boleh dau Jesu hi kataru udang leit sya hikai udang leit wat jingtip syau Petrus syau Lukas ba syaki ki apostol ki balajit dau Jesu pi hadin kata pol usaleit yalap bat anda bau leit yalap ru kan mau bet ya kita ki mentor jeng ma ya kita ki balaikai bomo uru uhe usan lengba da kejing yalap jeng kita pi ki trekam ha kata urkomba kidan kita ki nongpej ki bakham he ki bakham la ban sempang namar ba ki khat arngot jeng ki senran ki layak lang bot Jesu ki kham tip ya kata kejing long jeng Jesu namar ba udan hamar senda jeng ki tegi kham la kin ban hika syu ya utalane ya kita ki nong yalap jeng ki
Tedai na kata daw ngi haban syaikai bat ngi hab ruban sngautu bha ya ketien jong bulai. Teban phai se kata ga jing ong ba ga balang Katolik kadai ga balang ga banang kong asla perthei kalang ga baba kala ga kum ki nong tho history ki ong namar ba ga kerting Katolik ru la pandan kam nong kong da usen Ignatius jong ka Antioch hakasnam ga ba shispa snam hadin jong Chris ban ya kane ke kantin Katolik ru ula panon kam haki jing tho jing u hakabaya dei bar kita ki kot kisla jing u syap hang ga balang Kristen ane syap hang jong kata kan yam Kristen tang bah nrei haswa jong kane pan kilabun ki balang kilami lepa haswa ban tip ya kata ke kerteng Katolik namar rada pipet kum na ka Bible ka balang Galatia ka balang Filipi ka balang Korin bar kiwi ki balang snong ki balang dong kilami lepa hadin jong Kris haki saup ho haki laip ho saup ho snam ban sakawai ru kane ka por ki apostol kimpat tip ya kata ka kentin pop kimpat bana ya kata ka kentin Katolik ru nrei ka epat ka balong ba ki Roman kin jid ya u Saint Linus ba udai ma u pop jongki namar ba ma u udai u Roman ki tang ba ka to ka por 4 dan kata ka kenja balang Katolik ka ba ong ba ka balong formal mo hakata ka por ka balalong ka don kata ka bor ba kila don ki jing tho jing tar kita ki an ki kanon lane kata ka kanon jongki ma kumba ang henrei kim padon hak ki por ki balong berngun berngen empat tip hiru ba ka dei ka balang henrei lasu kambej ba kasdang nang ta henrei ka structure jong ka balang jong ka Katolik kelas dang ang ba de ki jing tho suki pasuki kila pentelun ya kata ka idea jong ka Katolikism anda hadin daki spa snam hadin jong Kris bat kane ka balang Katolik ka long fluent bha andala sedang ka konsel po Nicaea haki lai spa snam hadin jong Kris tedei nang neken ka sedang kata ka formal Catholic Church kumbah ki historian ki batai henrei ya ka balang pat ka balasang do Jisu kala sedang nadu ko por hibau Jisu la sedang ya ka jing yelap jong syapang kata ka gospel syapang ka hima ka beneng pat kala wan lang ru rengkat bat kata ka jing penbaptis ya kita ki bangen hau bat hau bulai bat kane ka jing long formal lane ka jing long official jong kane ka balang Jisu ladangi khen kat kum na ka jing tho hakamba ki hukum ki kendan ki an ki kanon kita ki jingle ki riti ki dustur kiladon lepa nadu balas dang tho ya ka Bible namar bakine ki jing thu lepa ki dei bet na ka banta jong Jisu namar ada pipet nadu ke Genesis klan nang ka balai de khat san kala batai te bau tau Mesaya unsawan ba un yurat ya kita ki kam jong beman hakane ka perthai bat ya ka balang ru lasang khnang na ka daw jong kane hi ka jing thmu ba un yurat ya kita ki kam beman jong kane ka perthai bat u Jisu udai uta ken u mausiang jong kata ka balang bat na u ken kata ka balang kan yo ya kata ka bor ban trei ya kita ki kamba lane kita ki kamsan lane kita ki kam ki ban yala persya ya kita ki bor jong ka jingdum tedei kane kur kamba ladangi sim kat kum na ka jing tho jong ka Bible kata ka balang ka bala seng dau bulai kelas dang hilang ba da kita ki jing thu lepa nadu ki por ki ba hendai hentai nadu balas dang hi ka perthai bat ya kane ka jing long formal jong kane ka balang ka bala seng dau Jisu Kris dei na ka dau bala biang lepa kita ki jing tho ki jing tar ki an ki kanon ki kendan ki riti ki dustur ki bala don lepa hapo jong ka Bible bat ngan ong ye phi ba kino hi ki seng ane kita ki organisation ki association kino ki group jong ki brio ki bala banong formal dei lang ba da ki jing tho ki babiang ki ai ki kanon ki babiang ki record jong ki babiang kita ki riti ki dustur ki badan hapo jong ki hakabala khor yu ki institution namar bala da kim don ki jing tho ki jing tar ane kino ki kenja records ane kino kita ki kenja jing tho ki bala ban bu jing kan mau ki bala ru ban perlong an hapo jong kata ka seng jong ki kamut ba kita ki seng kimla ban long kum ki ta ki formal organization lada kim don ye ki jing tho henrei ya kata pat ka balang ka bala seng Jisu Kris kila don lepa ki jing tho ta ka daw nadu mendang long hi ka perthai lada khen kala long formal lepa bat habanga pule ya ka Bible ru ngaju perkhat ma kalong ka ba phla ban ye iru ba kini kinong yalam lani ki apostol kitu ki por kim patio ya kata ka kerteng balang watang ya kata ka kerteng Kristan ru watang banjar kerteng ya ka kerteng jong kata ka jingnya jong kiru kim poi kan mau yo le se ki klet ma na ka daw ka jing bun kam le jalap ya gospel ne kim kwa ru ban
khot kerteng yelde ya kata ngimtip Andre ya kerteng kistan pan la syukhot hi daki rupat ba bat daki historian namar ba kilale ya kene ka kam ko ba phla ma hangne perthai te anda ba la record yaki hakikat history te don kam ban ai kerteng yaki khanang ban ithu ya kata ka jinglong jong kata ka rukom jingan ka ba phla na kiwe pat ke jingan te de kata kurkom kita ki pat ba ki khot kerteng yaki daki kristan namar bagi bot yo kris bat ki historian rukum ju ki bu kerteng gumta namar ba anda bala tho ya ka history se phang jong kine kinong yalap khnang ban ithu nang masnguthu ya kata ka kam jong ki bat ka jingkeli ru ka bangin pej manta ka sngi ka long ba balai ka balang ka thalik ka yaine yasa hadu menta menne klam dadan shu kita ki jing ya pa japra hadin jong ka jing pa jong ka balang protestan ndrei balai pat ka balang protestan lani kita ki balang protestan ki yai pat si yai pat lani ki yai pra si yai pra nakapor siya kapor te hakapaya day bat kani ngi haban pej ya kata kurkom traikam ikurkom penyat jengki ya kirkom sensar khadar jengki ru hakapaya day bat kabalang bat kita ki paj rungan jengki terada pej nakaleng jongga balang ka telik pinyo i ya karukom penyat kurkom traikam jongga balang kalang ka babej ke ba renti ba hadu kata-kata basa kawai rukidan ya ke kanan la kabalangkum ke constitution jongga balang ban penbej lane men penyat ya kita ki rukom traikam lane ya kata ka jing thungkam ya kita ki nong yalam lane kita ki nong syara jong balang namar ba kine ki nong syara lane ki nong yalam ki lalong rukum kita ki nong trai po jong balang ki ban pej ka bha ka mian jong balang masa ka wei ru ki dan la ki jong ki bor ki jing traikam jong ki bar ki la ruban sim ya ki kenjarai katkum kata ka bor bala ai ki te de na kane rukom ba utau ba hapo umla badan bor yu tau ba hajrang bat uba kham hajrang umla ban bor yu tau ba kham hajrang hu bat sakawai ru ki dan yu pop bat upop ula ban sim ya karai jong kita ki bahapo bat upop ula ban rai ru ya kano karai ka bau ibit ibiang katkum kata ka jing idon kam jong u namanta jong ka balang tede kane kurkom kalong ba kilait na kata ka jing huri hura bat sakawai ru anda haba kila sim ya kino kirai ki yait lang ba shwa na kita ki ba kham hapo bat ki ba kham hajrang bat ki ba kham hajrang hadu ban poi kata karai hadu upop bat upop pat unsapej ya kita ki jington kam ki ba ula ban ye iba ki ba biang na ki ba biang tam ban le nam ta jong ka balang bat kine ki ba bat kane rukom le komne kalong kum kata ka rukom penyat ya ki sarkar jongi hapo jong kari jongi ki badan ya ki constitution ki badan ki ruki an mano tau bala ban sim ya karai mano tau bomla ban sim ya karai bat kane ka penlaj ru ya kita ki jing kulmar kita ki jing yasrut kita ki jing ya wa nia wa daw na ki wei pat ki parabaya traikam lang ta dia kane kara jong pop rum dei bau rai e tang simen ru ndrei kidon kita ki suggestion ki ba kham na po tang ba karai jong u pat kalang ka ba kham khlan bor pat ban na kita ki ki badan po jong u tada u ibit lane u ibiang na markum hakane ru phia i ba kata ka jingkur khu ya kita ki basangkha kaju ka jinglong kanthai lane jinglong sinrang pop ula banle ya kata kibun hi ki ba persya na kaliang jonggi balang na kaliang jonggi riungan jongka balang hanrei upop ula simbaj ya karai halade lane la le seru kita ki ba hapo jong u ki a jing mot u tangba kini pat ki paj ba ki bla banle e namar ba upop udon ka bor banle katkum ka jing dawa jongka balang ban pan ya dei bat kita ki jing dan kam jong ka imlang salang te ladangi pej na kane kaliang jong ka rukom penja ka balang kalong ka bajanai ma kalong ka ba khambiang na kita ki wei pat ki balang ladangi ya nujor kai pat ka ba pens ngasi ba phai pat sya ka tin jong oblei ka ba katkum ka bible ka ong ma ba oblei jukur khu ya kita ki nong pom jukur khu sa oblei uong oblei utim ya ki nong pop bat ukur khu ya ki ba hang te balai pat kane ka balang ka kurkho ya kita ki ba pop ma te ladangi phai sya kane kurkom ba lada ong ba ka balang ka la ban selok bat kine ki brio ki nong pop mono hi bang ju selok ma ublei ong ta ya selok lang haba phidan kano ka jing e kata te kalang ka badai ndai ban kurkho lang kum ba phi kurkho yau tau ba hirthma uba penyap brio kumno pin kurkho yau tau ba penyap brio ublei utim te yakum tau brio ndrei ban ong baladau tau brio bal kwa ban kala bamut te unwan sya kata ka jing ya selok lane ka counseling te kabalang lane kita ki syakri jong kabalang bikin ai u kata ka jingmon kan kumno unle bot unla ban kred ya kita ki baladab
ban ong bakin kerkhu no ya hang ta u tau nong pop kim ju kerkhu i kerkhu anda la dep kata ka kam anda ula kala ya ka bamut te kin sa kerkhu bat u bler ule ya kata ka ju hi kerkom andrei ban kerkhu no yaki hakata ka por baki dangle ata ka kam sneu kolong ka bawa kala andrei barabor hi kum ka babal ka ong phide ban yaslak ban discuss ban le ka counseling bat kita kinang pop khanang bakin la ban phai na kata ki kam pas new jengki te ka weru ka badan kam bala dangi don kum kane ka jaj balang ka balang kum kane ka kum penjaj kano kolong jing kerkho lada ka yai ka kum baktin jong blai andrei ba phai pat saki balang protestan ki ya paj bet na ka por sa ka por bat kila sang balang ru kum bami utit bat la ya iru ba ki don ki balang ki ba mi nakaju ka snang ki ya paj kum ka balang kli snang ka balang po snang men swati ki don bet hakaju tang ba anda ba kilaya pa kilaya bantano eta kasnong te na kami kane kadao balay la polong yaki bakin yapad te kaway na ka problem kalong ba kidan kata ka ideology la ne kata ka jinx ngau ba kumbang ala ong mene sa khaman mo don ki bas ngau kane kurkam ba ublay upha banseng ya ka balang ma hakano kono ka por hakano kono ka baki beruki ibid ibyang but sa kaway ru ublay ai bor te kata ya uta u syakri jong u ma ubas nguthu ya katin jong blai uba don kata jing pensle andrai ondalami berkata ka jing bom ya nguthu para brio ki brio lani kita ginong ya lam ki phai no na ka bible ki ya wat na da ka wei pat ka jing nguthu ka ba na ka bible hi pat ki sapan kala pat kata ka kum ka jing nguthu jong ki pat khnang bakin la pat ban twist ya kata ka idea ba long bet ban le kat kum ka jing ngau jonga lani kat kum ka interest jonga bat ya kane ban bisar kalong kebae na kibae tam mano badai mano balaj ya kata namar ba hagajing long briu am kadon bet kata ka jing yale le stay bomman ru uyale ya kata bantu no ya kata ka jing khoj jang kata ka palang tede kane kurkom bang idei ban ngthu bnia ba ya ka bible ken ka ka jing kwa jang ka sisa hato ni ya lap ya tin ublei na menta jang ki briu na menta jang ublei na ni penhun ya ublei ni penhun ya ki briu na telada pipe jaki balang protestan ma ladang sim example kum presbyterian kila long over democratic palan namar ba barok kila ban sim ya karai te andala poi hakane karukom te andala mi kita ke jingkulumar ki bakwa ya kata ke interest ki bakwa ekane ke interest te ban sim ya karai kalong ka bae namar ba andala ya syurut para beriu am ka bible haban bu sekendang te ki klet no ya kata baki ya be ya kata ke interest hoi ki ong ba inle na kamanta jong blai tang ba klet pat ya kaktin jong blai menswa komno ka ya bet ka balang hi namar ba kibu ya ka bible hajrong badai ne kane ka daur ngan ong ya phi ba ka protestant reformation balai ka jot no ru haki khasan khan ru spa snem hadin haduk ki khat praspa snem sakawai ru u calvin martin luther kilabu ya kane ka ideology jong ka sola scriptura bat ka sola fide namar bakila itu kan ya kata ka jing bakala barkila tib barkila yo ilaparu ya kita ki jingduna ha ka jinglong briu jong briu andala puai ha kane ka rukom simrai te denda kata ka rukom ba kilabu ya kane ka sola scriptura bat ka sola fide kata ka bamot ba tang ka bible lane ka tin jong blai dei ban bu ba hajrong yakine ki ai bara ya ka rai jong briu dei ban bu ba katkom ka bible ka ong ndrei kine pat ki briu kimbu ya ka bible hajrong jong kata ka balang jengki takadau andala poi ka jing simra jengki pra beriu kibu sekendang takadau kami ke jing ya jat ya pra te de na kane ka rukom ruba ka protestant reformation hakata ka por ka jat ka prana barkila klet na kata ka idea ka bala ai da kine ki riu semphang kine ki beriu kiba tip sephang jong kita ki rukom ban penja ka balang tede kata kurkom balang ka balang protestan kala jat la prana kisami kine ki balang ki balai phaujat iba ong bakin trei na kamanta jong mulai te habangi phai pat sakaliang jong karukom pen baptis ngisem bakidon ki balang ki basusun rej na durkhmat jong kita ki nongsa pen baptis rekidon per kita ki ba pengambej hapok ko brok siteli jong kamen pasakawai rungi i ruba kidon ki balang ki ba pen baptis si khulung bat kidon pat ki balang ki ba omle ya kata ka jing pen baptis si khulung katkum na ka bible hi ngi yo i ba ka jing pen baptis kadai be da ka basu pen ngambej hapo palada page na ka translation jong ka greek saka english baptisma
syaka baptize kapan iba ya ka jingmon ba dei ban pengam ben sepo lani da ka phareng ki ongka immersion kamon ba pengam ben sepo jong ko te ladang ipet na ka Bible ru ya ka rukom penbaptis ya kita ki nongbut jong Jisu ya kita ki bangen kita ki balak kelabamon lale bet da ka rukom pengam ben hapo jong ko nang ta ki sasai pet ya ta ki briu sebar kanang ban yo yu taw men simukhoi te rei ki don per ki balang menta ki lale da ka basu sunrej na ki pelau khman lane na ki khli lane na ki dur khman jong kita ki basha ya kata ka jing penbaptis rei kane kerkum na ka Bible i ba kalong ka babakla bat ya kane kerukom jingle kalalong paupen rengkeu bha hakata kerukom ba kala light na kata ka jingtho lane na kata ka jingle jong kita ki rikhoi lane kita ki apostol lane kita ki syakri jong Jisu hakipor jong te ka jingkali per kalong kumne balai bahab ban le ya ka jing penbaptis da ka basu sunrej na ki dur khmat lane na ka khli jong tau nongsha ya kata ka jing penbaptis kadau kalong ba andalap hai sa kata ka jing penbaptis ki khulung subu ladapi pengam yu khulung badang rid ubom patip ya kata ka benang ka khandau ya kata ka jing im ubom patip ya kata ka yap ka im te kan jia kumno yu te ka bay dei bat kata te haban perkhat ken kumno ban light na kata ka jing mensau te ki perkhat no da kata ka rukom ba dei ban susunrej no da ka kanang man pendep ya kata ka niam kerukom bahkan lang ka jutang bat ulai nang ta susu kane per kajing penbaptis sigi khulung khna ka dei ni em kerkum kajing ong jong ka Bible teladapi page na ka Bible ladapi page na ka kam jong ki apostol kulnong ka baar ka khot ka balai phupra ka ong ba u Petrus u ong kumne ki briu ki dei ban kelaswa ya ka bamon nang ta on sa penbaptis ki ndre ya kita per ki ba syam la kala ka bamon onam long ban penbaptis ki sepej na ka to ka khot pinsa snguthu ya kata te phi tharai ba ki khulung ki latip hi kata ka jing kala bamon haba tang ya kata ka jing im jong ki baki im na ki yap rukim patip ki badang sisnam ki badang khandai si phau banai ki badang arsnam rukim patip te de kata ka rukom ba komno an penbaptis si kita ki mempatip ya ka badang ka khandau katar ko we ka jing kali pa sakawai ru da phi pej na u Marcos kalonang ka bakhan riu ka khot ka bakhan riu te hakane ka khot ngi i ba Marcos u ong ba ai ba kita ki balanget ho Jisu Kristus kin sya ya kajing penbaptis ndrai kita ki bom nge lane ki bom pat nge hu kin poi se kata ka jing tim phi thara ki khulung ki latip hi kata ka jing nge te ndrai ha ka bayade bat kane ka kam jong u bulai bat kini ki khulung ni khulum yo i ba ka Bible kala tho bat nimdei rupan perkhat ba kita ki khulung ki bom patip bat nge ho Jisu lane hau bulai la poi be se dujak ya kata ngim tip tang ba nga tharai ba bulai u kham yo i ba kane kalong ka badan kam namar bu latip hi ma u ndre ya kita kin ki balas nguthu kata ka jing long briu jong ki kalong ka badan kam ya kita ki bom patip briu tip lay la habet ya kata ka kom ka jing penjat jong bulai ken tetip hi ma u ya kata umdei mangi kin ki batip sakawai ru kini ki balang ki la le ya kane ka jing penbaptis ki khulung khna dei da ka baki sim na kane ka khot ka bala tho ha ka gospel jong Matius klanong ka bakhat khandai ka khot ka bakhat sa ko pa ong kumne bau Jisu ong sya e khna bakin wan senga wan penthut yaki lane wat nam khanglat yaki amar ba ka hima ka badang ru la thau na panta jongki tede kata rukom kisnu thu ha kata rukom ba yaki khulung khna ru dei ban sim ya kata ka jing penbaptis halor jongki khnang bakin la ban rung lang kata ka hima ka badang amar baki ong ba la da penbaptis don bala ban poi badang tang ba yakane pat kalong ka ba kalong lus kata ka jing mot jangka lane kamlong janai bha kata ka jing snuthu haka egur kombo Jisu kren le seu ong ba habagi khna ki kwa ban mane yu ki kwa ban i yu ki kwa ban yoro yu ki kwa ban le kano kata ka jing le ka ba kisnu i yu Jisu ma kila sngu thu ba ki i yu telada penbaptis yu ki la long ka ba kaduk harbai ka bangin yepet menta ka sngi ka long ka dei sephang jong ka sabat ndri gidang bun kita ki mat ki bangi dei ban pet tang ba kila bon palat tingin sipun kutna hakane te ka sabat ru ladangi pek kum na ka Bible ki apostol kita ki riungan jong Jisu Kristus wat u Jisu ru uklam pen khanya kata ka sabat namar bau ong kane kalong kata ka jingkan mau na ka benta jong kata ka jing penyo ya kata ka jing lai luj ya kita ki balasya tai merau mo ha kata ka jing long merau kata ka jing mot jong ka sabat ban kan mau ru ya kita ki jing le bha jong belai bat kane ka sabat ru ka thau si kata ka jing mot ba de bandan kata ka jing rakhe ban pandan buram ya kata ka jing le bha jong bulai namanta jong kita ki paj riungan jongu bat ka jing kali ru kalong hangne habau Jisu ki apostol bat ki wei de kita ki riungan haki por menswa ma haki balang ki ba menswa
habakim penken yakine habakim penken yakane ka jing rakhe sabat balai mangi pat ngi penken hato kade ke babakalane kade ke badaine haka jing sengtu janga hiwat uji suru balak dei u balai ukram penken yakane te balai pat mangi penken te kadau kolong ba andala poi hakati jong ki roman hakato kopor kila don lagi jong ki sngi kila don lagi jong ki kalendar kila sipen jaha penjisrim no kay kata ka sabat kata ka sonde lane kata ka sngi jong tau balai sngi jong ki pi tetapi ken ka sabat kalang ka ba kulmar bahabat kata ka sngi sondero habangi rakhe kata ka jingmi pat jong jisuru kalang ba kulmar bahabat ka jingjap jong jisuru tede kene kurkam andala poi haki roman ki sapen kelai ya kalendar jong ki ju te ngila follow ya ka kalendar jong ki roman kabala tip kum gregorian kalendar bat sakawe ka ba don kam bangin dei ban pej hakane ka sabat kalang ba ladapi pej nau jakap klanang ka ba ar ka khot ba sipho ula ongsai ba ladangi penken ya ka wei ke hukum kamon bangila penken lut ya baro ladangin rakhe ya ka wei ke hukum ngi haban rakhe lut ya baro namar ba kasaban kadon hapo jong isipho hukum takamot ladangi penken ya ka sabat kamon ila penken lut kita isipho hukum bro kadai kata ndrai ladangi rakhe ya kane ka sabat ngi haban rakhe lang ya kita isipho hukum bro wat ong bangadeu 7 day adventist ngam dai ra kane kadai kum naka bible nang ipi